Kakon Hinyotrep National Awakening Movement Hagasiba Ark La Dawaya Kakasi Hills Autonomous District Council Penne ai Mardor Karkum ka an Persha Ekibriu Kiberi Nagajat Benrio Garu Kibetrekam Kum Kirang Ba Ashnong Hapo Uput Usam Kahima Melim Kalakenno Ru Bakini Kirang Ba Ashnong Garu Kladon Kti Hagajingde Be An Yakijaka Kiputa Haribhoi District Shekibriu Kibamde Ki Khasi Kebalong Persha Bat Jingpin Kenya ka Meghalaya Land Transfer Act Shijar Knaisba Nyophuwei Hakashithi Show Deputy Chief Executive Member ba PNCM kakhnam klapentip bagishnong ki babat rang bashnong de ki brio ki beri ki garu ki kintup yakashnong Mai Khuli Pilang Kata A Yong Khuli Mauyong Gambal Bari Jermang Jols Im Rang Sakona Chibra Nongspung A bat Nongspung C Kalau orang bagani kejing yo abat rang bashnong de ki garu kadai kebayat Persha ya Khasi Hills Autonomous District Appointment and Succession of SAM Deputy SAM Electors and rang bashnong of Millim SAMship Act arjar nyaw Nalor kani kala kenno bagani ki rang bashnong garu kita diru ya kichaka ki puta hakini kishnong sheki barjala kabalong Persha ya Kindon Section 3 Subsection 1 jong Meghalaya Transfer of Land Regulation Act shijar knaispa nyophuwei jong kini ki Zai penriu garu kum kirang ba shnong hapo uput usam jong hima malim hapo uput usam jong ka KCDC nagleng jong ni ngila ai ko jing tho rengkat ki saki sataru haketika kishnong ki bahap apo right maruat hakti apo riboy ki bun bagi kishnong ri piong nor ko Mai Khuli ke Pilang Kata E ka Yong Khuli ke Mauyong Kambal Bari atau pada ki Jermang Jols Im ki Rang Songkona ki Chibra ki Nongspung A ki Nongspung C ni borok ki rang ba shnong ki dei di ki jai garu tik kani kalong bai im pet la pen ken ya ka appointment and succession of CM deputy CM elector of rang ba shnong of Millim SAMship Act arjan nyo kat kum kani ka arjan nyo ha la ha section ka ba subsection O la tho sai kedar tang u khasi ula benong rang basna kani dikaan om don chu bala wan penkelai kani de kajing bat rang basnong kajing sai rang basnong jo kini gibreu kila don de seal kila don de ki letterhead bagi peronkam bagi kam yo de ki kum ki rang basnong ban ngila da pentip ru si bab PNCM bal lemba kajing kamrang ba shnong jongkine ka donru kajingya di jaka seki bamde ki khasi ka belong kajing pun khen padai ka Land Transfer Act 1971 yekini buruk ki arbeta ki belong ki mat ki bakongsan khamtam namar ba ki de ki shnong haki khaput ki jongi nilai jing mod ibab sem in le ai mardore kane ban sim da legal action yekini ki breu ki bakam yel de kum kita kirang ba shnong katkum kajing ai bor jongka an jogi mamelim jongu arjar miau de nakaliang jongi hadin ka jekan wi ba PNCM mi so thu ba ki kidon ki snong sate bom don su kita kinong sung kasi ka an ka khlem tho baladam don nong song song kasi ulong no uwei pada ka khlem tho na ka an gong bai urang ba shrong udei bandei bai u kasi de nakaliang jongi ai jumut balada don su tau nong song song kasi hakini ki snong they will appoint a menteri nakahima bon function kung tahu orang basno kabar pada ngilajing modru banlum census ya kajing jadi ti jaka hakini kisno hakini kisan senang di beladam bangin lam manu bade shanu lade kenapa yo ban bat di kini kibre ki ban kan bade ya kalan ton salak kak des wasnya puai kabalai pada ngilajing mod ba nakaliang ka hima melim kadiban pada kajing tho sha u deputy commissioner jogri bhai ban pentip sha deputy commissioner ba kirang ba shnong ki ba ka hima maling kala itho katkum ka arjan yo ki dei nakani ka shnong udai une nakani ka shnong udai une bat kino ki breu ki ba soy ki kot kisla ki ba dei bat kot khandong kham tam ya udisi ri bhai dei ban entertain ni ku ya kum kini ki jaj breu namar kadon ka jing yalam bakala pada de nakaliang jong EM in charge ilaka ilong ba insapan ya ka jingdia anak hima melim hadu ka kerteng jong isnong ka kerteng jong rang ba isnong data par ki records jong jingya di jaka
hakini kisans nang bibaladam ban yap kemilinti ban nakalenga jong iri ipusnya kata badon kaman le kerki kali sabaki kendau siap jong nang tu sekui pada kisik